ke Kongres haka election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council na Sora constituency kaban salong haka arpoy trig rempang arja arpusan uba BV Remai ubadeiru secretary kahima Sora haka shita trig rempang arja arpusan ulawan mantap kertangela di ha office SDO ke Sora Civil Subdivision haringkat ke jingas ran langki nong kersan. Habakran sigilat patay kubor uba BV Remai ulaong bakumu secretary kahima Sora utip kambaha kumno ban penklanya ki dorbar hima bat kedoru ba u idu jingkerman ya karukom trekam ki MDC ki baladap kejing penlong yanga bangan mi sakmat ban yakun kani election MDC klor lor katong bar kanong rem jonga ban penwandur ki mlang salang ban wanra sikejing bha kasin syar kadar kamtam nakariti gudustor kabagadai ka polisi lani kanong rem jongga ki HDC ni katkom ga sek chedil kalamba ka disek chedil kadai bandri ban sumar ban yada ban pene pisa ya kriti dustor blas andur ulang suwa kanong rem jonga kalamba na dang job ni election ngan manda ya ka politics kamundan ka jeng penhat pun ka bam ka politics ka balag na ka jeng pekmat nane ke jingle le silang khmat da kinong khmat nda bagi job ya election man bonsin ngi kinong lam jeng nda bagi job ya election klab don hagabor bonsin hag jaka kin san kin tia kim lang salang kesencar kadar ban ai jing rat chakitap.com hak ban yo penban katu syaki jaka lani syaki tu ki bomdai koman syong no dari kisah dong India kamtam kenong ring nong rimnya kongres kalong ba ban kentiu ya ki baduk naik baduk tam ki basyam jenjar nang sen latun kamtam maniram ni pat kenop pat tra ki rang ni ki juki kom makilong kanong rim kongres deh lor kaneng nong rim ka kongres kawan ra kom menong no khaurison hagapor kongres khaurison kadai yang sandur baman lagi teliang baman lagi rempeyang kadai ban yo amtang kau ndai nadu kasini buata ndai bat cuai kita kadai nurem ban sam ya kayo kakot ha kilong yang ke beduk yang beduk tam kaba tater dengan batai kan nurem yang kapati kongres kabanga ngayang kalang ba ke kongres kawanra ke skim matemakan nasional Rural Employment Guarantee Scheme kini kedai ki polisi ke kongres ke mudur babara man yang mangsa man baduk ki benjar kin yo tabla ka kinno namar umdan ka uwe itu ka company ka he spa ni ki he spa ki bela man ai bela lane ban ai kam man ai thlui mai dai kani ka party kula i jinga sendur gini ki polisi banamara ai jing in baduk langkot ngan ong pi kum ga scheme ai Indra Awas Yojana ba ai beduk ni beduk tam bakin sna ki yang sem kubam dan lagi yang terkaskom bat susur ke polisi kongres kemalong ke sematkat kan SIS ini gede polisi jong kongres ke ba perkat ke beduk bari becenja kan nongrim jongar badai kata ladang ayo ke jingaram na kaleng ke sukar komunong kemat ngan sam syak de hak banyo kemalong kin nong mi kemat jong anda pagimut man sam skim sekinong mi kemat syaki pajba kiba dei hot man yo andai ki kli swa ke ketang yanu badai mana anda bagi tiap bau tahlan kata kim dei kinang buat ki penduna ya ketang na kalis bagi dei mana kata ngiju asnyaw hang yang ta bagi beriu ju lap beriu ba ya bariu spa badon yang slap yo karantin ya baduk yang jat thai kim yo karantin ni kata kadai kanorim jangan ban buat dengan ka polisi kongres kanorim jangan ban buat dengan ka polisi jangan parti baneram jak ben kam hap sisa ya ka jingrap kata kadai benta cuma ka jingya kun ngam ta i ki pajba ki start kam ha ban yang ki tu kila long ki nong mi khaman kumi ba dona ban ila long MDC ka ai ka kam ka baila kumi ba tito starwell khan ila long MDC alter ila long kum MLE ka ai ka benta ka penlong i pade ban ya kun se kun biang ni lada dai baila trai kat kum ka lenti ka baila product ani ka baila election imdan kam syu ban kan bas election rei nga i menta ki ki sa bantan pai ba dai kom mang i menta ki pai ba ki la song thu kham ha ki pai ba menta ki phai shau briu ubra tip lu kham ha ya ka sanchar khadar kalong kom ningan ong i pi
babun sien ke MDC kadai ke bentah jong ki bela jumlien haka sensyar senong ke sensyar tau rai don bun ki brio ki batang dal bat senong ru kim jusong kadal bara kim jutip dal bar himalay kim don yitip kita ki brio nda ki jet yakum kita nda ki lajab ki MDC kin syong pada kadal ba kaban pek ban kmi ya ki kle no sensyar kalong ka ba etam nah kata daung ong pi banlang MDC don kam ki brio ki bala experience hagadal bat senong ki ba jumlien man kit kam senong kam ra kam ma kata ka dari ka benta ka kongsan tam ka na benta ni kam 100% ngadon ngin kamen namar ngi bagi pai ba na baro kilang ki phai khmat changa namar long teng security masora mai kan du bun ki kli no sencha ki rang ba senong ki bomde nak pa himaru handai ki wei pat ki ilaka ki kan du ngi long prolong ngi ju pai ye man san man tia ye kim lang salang ka senchar ka kada kom security ngi masora ngai ibadon sibun ba ki jing idu jing kermen ha kini ki polisi jong ini ki MDC ki beladem ka plan jong ki long MDC kamut tang kamnu na jom MDC ngan yele ki development scheme na yele ki kam ki bakla tang ban yo jeng mentoi na banta bakin kiu jeng kieng ban poi sya ka thong ban yele MDC dai ki klat na bade gani ka tenrai ka dai ti ka baka kamram jong ki kalong pan sang ban tia ka sensar kada ban imsuk impalei upai kenup ektrap upai da upai lang ta ka dai banta nah la de nam ta ki ma ngadon jeng mat ladang job hi ngan penwandur khamtam kahima sora jeng ngidon kam ban scam ban pne riti dostor ba seng lo shaman swa kom ka thang sim ka bang abu akhmat ladang job MDC ngan yele ban lum man lang di khon ka ja ri ma ban pen so thu ipai ba mangidon kam ban thang sim ba kan ne byang riti dostor jong hima ka blas dang ban ja langa ka blas dang ban troñ blas dang ban senjor haga senchar kadar namar balai ngimburom ya ka mati ngimburom ya ka deiti la ne ka sandur ka bla sang melatia de long shwa man shwa ni don kamat kena bisa ya kriti dostor ba di masora na ta ka sengurulum kemui kimdon kata kanorim ka baskem bakila ban yang lagi ki jong ki chat la ne ki don kata ka polisi la ne kanorim ka baklain ka bakila ban yada lane ban kentiu keribat kejai mendiu jengi keseng rolum kemangi kumarong manore kidai tangi nong sedian kumanong no kinong sedian lalong kumanong no kita ki cripple plan kirang taba ki bamla ban yang lagi jang kijat ki cripple plan ngiong kum umotor kum uri kimla ban yang lagi jat ka seng rolum jengi ikalong kumta ndara da election ki hala pa ba ibn mana kom kita ki brio bala sya ban train nam ta kri pa jai mrio ndala dep ki election ki pur hau ding ba de mano ki national party kom balong ka BJP menta mano kisdien hanu kisdien ha ka NPP kisdien ha BJP bat lada ka kongres kawan ha bor klempep ki ne ki jo ki cripple plan no ki jermi kin man sdien hi kat abadon ding ba bigila ban rakle si jurang ni ladi andai kem don norim na kata daw kam don jemut ban keso aki la long hapar hamadan mdani habakun ngin habam khendeu la ne komong gitin temen namar usik lung hi berbor dang lung utheu bandung benang nda habalo san larang ba kitmen jong udam khendeu banti la ka jong kalhu kata ka dei ka ba inga ke jenglong gini ke seng nulung ka bana kata ka daw ngam song don jemut bat ngam don mi don jeng mentoi hiru mang buat sing ngi parti rolong Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Kan nutrition bakam bhag kajing im bakam bhag pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya